Kerteng kum kakong Victoria di Kharkongor kabaladon kum balai pekendai senam kerta bat kabadai ru kana hikai school hakamiet sngiu blai kala yap hau telai pasi hapo pankhana jong kathanat kabadan hanong ba dispur Guwahati Assam kani ka jingja kala penkendet hadu kata katai gi bubun kinong song snong kani ka jela namar bawat ki pulet ka jela Assam kila kam baka jingyap jong katai ka longkmi ka dei daga ba phasi la die hanrei hadien balami ki jingkeno baka don shalendet katnak pulet jong jela Assam kala thungno daga kunhun toket hapo ka jingelam jong joint police commissioner NMASF hak ban IT ka kai phot apo sabu prakanta ka jingpoi jong ka longkmi shathanat kadai hadien ba wei na kinok up jong international hospital ha Guwahati ula pentep shikibor ba halor jong ka hospital hakapor kum ba prasteng jong ka janmiet sngiu blai halor ka jingdon jong ka longkmi kabau I pher ek rukom ya jong ka kum ka brio ka badan jingduna ula lek ben pentep shiki doktor bat marmar ki doktor jong ni hospital kila pentep no shiki pulet jong dispur police station lingba ka wei ka jingtho ka ba ka batisi kala yo ban pedang Marsnya jing tep ki pulit ka dispur kila shimti yakni ka longkmi hakapor kamba khandai biji emin miet ban toket bnya handai dei hakapor kamba shipho arpho jan miet hadien bakala pan ki pulit baka kwa ban nai pankhana baki salap bakala penyap hau telai pasi bat ondala dep pe bnya la penkit no ya ka met sha Guwahati Medical College nak benta ban postmortem kamet jong ka kong Victoria minta ka don haka yingkmi ka bah laujin rio bat lawan ra ka hinin ka sngi bat on tap la shai ka sngi ka pratrik naitung ar hajar khatsan haka bai dei bakani ka jingja MDC ka nong thmai u badai ru khot jong ka kor Kharkongor u ba latip lang Kharkongor ula ong ba kumunong mi khmat bat ru kum riu shimet priang satyai kani ka jingja bakan dei ka jingja baka kong Victoria kan chupasi la die rewi thu baka kor hi hagini ki hindiat sngi kan salum ban shang perkhat ya ki sen jam ban ya khun ya kani ka jingja bat ban lap ki jing shisha ngi haga news report bat ngi kendu ki bahiyeng ki ba ke bajai kong Victoria Dune Kharkongor kyong ba nakaliang ka police department kyong ba kadika suicide case rei nakaliang junga komlong mikmat bai la long lu nakaliang kur ngimla ban accept mo nakaliang ka bahiyeng ban ngi kendu ru mo ini ikong ide batrai po Hyderabad komnong hikai Habi wan phai nang thiru iwan phai deka train ipoi ha Kolkata bat ifuru shi bahiyeng ikime yong pai ngala poi Kolkata ngan sa poi ha Guwahati ngin poi la Shillong ham ploi yong wan wan shini sha Shillong ini wan chudi tekai ke baja kalong ba na po Kolkata ka phone kalang on ka mobile hadin ikime kasni ba bot phone ha ka electric step imi osho kala off mobile tadin 8 baje Mensingi kasih poi ka telefon pola police station apa dispur yang ba kadon kabriu ka ba suicide dia bat PTM one claim ba identify thi bahiyeng ka sem ki let chethe ki let ban lalap ba kong dia ni la khlat bat pulit ruang ka report ba ka suicide case kat kum statement ngi ba nakaliang pulit ruang ba ilang dan ka jingduna clear ndrei kamsim long kamta namar long daru ki bahiyeng masam kinu pelai hiru namar ngala kali bah na yeng samru imdan hi kata kajing kata klik jingi ne ka jingduna hakano no ga khatmet ka jongi te kai ka bang shu kwa banya banbo koi ka investigation ka baklan mo ka inquiry ngatrai ngaliang ki kur ngaliang kom janga nong mik maru ni sangin haban tho shika Human Rights Commission banbo ka inquiry ka khlan markani ngimla hi ban priang banong ba shukri ka ngabang apet ru ya ka jaka ka bagi yong ba isdin phasi mo jaka lisbar bomikop ibar lengkot jaka but yong ru kai ka ba ka report na split yong ba dong ka jiduna ta khli ilaj po international hospital bagi doktor ki khati pulit bagi kem banjila pagi haspo khasdi hajing sha haba kabriu galap kom tari gi milam kalan ka mental hospital le mental hospital nei mu ong ilam sha police station banong hadin mana report par kala commit suicide ting imlahi ban accept lan ro nomor ba kani long doubt very doubt nakaliang jara very doubt mar blek nong hikai kawan nang the ban wan sai po yeng bon kinu gi bahiyeng rei tang stang ti la shu long commit suicide kam la long
Kai ka bang nakaliang ko jonga hi tingin haban ya syong hi nakaliang ka kibahaya macam nakaliang ka kur khar ngor ngin ya perkhat ngin ya lam ngin haban bo da kanu kanu ka kenja jing tho banai syakanu kanu kenja commission lara dei habreng jong SP lani DC lani ngin laban man syafayaru Spo dispur SP juga district bagi sepai te ngana kaliang juga ting ngabu ka jing condemn ka ba hakmade lokani ka jing ja incidents ba ngim la ban accept man shu punyap kai ki brio man shu ong ba ki commit suicide te ngim la hi kan ban badiang lan luru te na kaliang juga te nga thrai manginam accept hi ban nga condemn lokani ka jing ja Hakawai kaliang ikimi jong ikong Victoria ikong Berlin Kharkongor ilaong baka jingkla jong i kalong kaba amla ban pediang khamtam hab kidak kishin ru ki penpau baka don AA Shalender kat kum ka jing pet jong te ngam idei ka susat hi te ngapet i ta i jaka ba ong ba susat do ta i pan khana te jing khang yet i balengkot ba te kum no kan susat da syong te kamla ai man long kum ta te lada ka susan te ki kejat jong ka bu kala phe hi ka khamat ban pet du kala sundang gai ai kala phe hi ken te ngam ikop kan ban ong ba ka susat te lor ke jing kena yong badan juduna jemut berkan Hoat kata ki keno baki ong badan jing duna hakan dai di College Hantai International Hospital tin nadap nang tu pade ba College hangta kumno kata ka hospital kan pun ya ki pulit kampa siapa menta hospital kata kan besam jing de kawan makana ki pulit ru kila dai ben pa am hospital te kan ong badan tra jing duna da kadon jing duna te kumno kan poison ye du hati